ka jinge pule ya ka kitab jing pau ka wei hadin ka wei kelenong ni ai khublei bat ngi plyang sung phaya phi baro ha ka katang uji sukris shagani ka channel Kasi Gospel Media Sashi sinbiang haka kateng kabaran bor ka jong uji sukris ngai khublei ban nga plyang subhai pi baro kilok ki bai ki jonga ki baju snotna basngap iki khubor lengba kani ka channel Kasi Gospel Media ngilai puli ke kitab jingpampau kawei hadin kawei kalanong ngila poi shadu kalanong ka bakhalai henry kadan kabanta kabasa kabang ngini peteng biang kamat kabang laai hani kapur kadai shapang umra klau uba ar uba krishan ya unriuspa andriu po hungriu ubalong umra klau uba nengkong ya kabang ladep ban kren bat ban batai jingpampau kalanong bakhalai ke dekat kaban kong kum ka jingpan kamau sisin bau niu umra klau uban kong uba uyonis uthok pashi udan nyau tulki kli shipou tulki reng bat hakitai ki reng shipou tuli ki pansnyat haki kitab udaniel kalanong kabanyau ke dekat kabapsan kabakren ya kaju labatai ki kam kiba uni umra klau uban kong ule on kren ki kitin kiba persya ya uba hakle tam ya ublei un penduno un penstom ya kirukhui ki jonglei ya ki Pakistan un tmu ban penggela ya ki por bat ya ka hukum ke jonglei bat on aino ya ki hakakti jongu hadu ka por ki por bat ka shiteng por ngaladep ban batai ya kani ka banta kumnu ban khan shapang ka por ki por ba ka shiteng por ka balong tek shejar aspa reu phosni kadbah ka kitab jingpapau kalanom khalai kadekhat kebasan la kren parsi la ai ya kani ka bosun shar ha uni umra klau ban kong kumba sau po arbanai hapasin lai posngi kalong tek shejar aspa nde posngi kabamot shejar aspa nde posnam namar ka shisngi ka yang ya ka shisnam takum ka kitab jingken kalonom ka sau ka dekhat lai sau Ezekiel kalonom sau ka dekhat ka banrio kani ka shejar aspa andre posnam kumbang lade ban batai ka sedang nadu snam sanspa laipupra hadu shejar nyuspa kendai pupra kablong tik kat kum ka history kan mau bakani kabor umrak klau uban kong ka thau ya ka papasi ka bomut ki khli nong sanshar ki badi da ki pup house nam sanspa laipupra edi upatsha Justinian ulapan bena pajba ya bishop korum kum uta uklidu jong ki balang bar uklidu haki hima ki sima nang tahu sam sheja nyospa knai pupra upat shan Napoleon ulapan du ya kani kabor ha kaba ulakem no ya ukli jong ka papasi batho ya upupayas uban rio kay kabang akwa banong nadu kani kapor kapapasi kelas dang bantulat bor kamla banlet dan bor hak perthai kamla banlet dan bor hakari Europe baro kawai jimpupau kalonom khalai ke dekat kebalai ya ke Bangladesh ban puli longba lai kumba lapan mong ya kani ka bor hadu bandayap Henry lapan khia ya kata ka jingmong yap jong kani ka bor kumbang labatai house nam shejak na spa arpu kundai kladon kajing yasoy kajing yang menjur bala ai biang yo pup ban sensyar biang yala ka jong ka jaka harum berkata kadai tang ka Vatican City hadu menta kani ka papasi ka bor kadang sensyar ha ka perthai berkawai jarjar khamtam hala ka jong kanong ba don bor hadu kata kum mangalabatai bakani kadi ka pansnyat bala jupong do unu upup o bolong ukli jong ka papasi kum usi mensyala jepong kum juru ulong ukli ha ki hima ki sima bat ha ki balang boro bat hakani kepasnyat kadon kakentin bal ai nam hau hakaketin latin kabaong kumni vicarious filidae kabumut unomi khmat hakajaka ublei ni ubayang hakajaka ukhun ublei bat habakhen yakani kaketeng vicarious filidae kami nrispa Andrew Pondrio la pendap ya ke ke belakran hak kitab jingpapau kelano bakhalai ke dekat ke bakat pra bangi de benang ban khen
ya ka kerteng kabor jong uni umra klau uban kong kabartho ya ka papasi ngini puli menta syapang uni umra klau ubar ubalakran hakaju klanong jingpapau klanong bakhalai kedukhat ka bakhatwei bat ngalai i yo weipat umra klau bakiu no na kata ka khendo kenmau ba umra klau uban kong ubang ladep bani puli ukiu na kaduriau katkum ka kitab jingpapau klanong bakhatnyo kadukhat bakhasan kaduriau ni ki ka tho farsi na upai ba upai lang baro ya kan ni kabor sinsyar umra klau uban kong lajit bala thong da ki pajba kadba umra klau baar ukiu na ka khndo kabumut na kabaduna brio bamdon ee kabatho ya kari Amerika uni umra klau ubaar katho ya kari Amerika uno bersensyar ya kani kari laju penenkam ya kani kabor ka kot kabor jong kinong sapni ka bakteng ka Dublin Nation jong snem syaja praspa sanpo ko ang kumni ka Amerika kami hapdeng ka jing jarjar jong ka khndo thik kum ki tien ka Bible jing popau klanom khalai de khot khadoi bat klanang nyai kiu hakaboru bat haka jing sorong jongka shushu kani ko we ka kot ya ka bla tho ka ba ong kumni ya ka history jong kari Amerika la pani khlad da ka jingle is na yublei jangai na ka history ka ba kulmar ba batrim jong ka perthai barem ka ba tho ya kari Europe bar kum usumbai ba jarjar ngilasan balong ka hima tote bakari Amerika gadai kari ka bakanja ka bamdon breu haki po mishwa dangshan paslam bakari Amerika kelas dang ban bon breu kelas dang ban long ru kari ka baklanbor ha ka perthai kadon kadaw hakapor kaba umra klau uban kong kabo jong ka papasi ka sansyad donbor hakaperthai kamtame ha kiri Europe kaju penshitom ya Uparakistan kamtame kinu kibambut ya kajihikai babakla jongka long ba kiladan palat shispangut kirungai ki jongblei ki belami haup September khandiu turik jong snem shejan rus pa arpho da ka wei ka jhat ka bala ai teng ka Mayflower hadin ka tu ka ni tayo kilapoi ha ka ni ka dolonong jong kari Amerika lengba kini laseng ya kari Amerika bar kumju ngi bakari Amerika kadikari ka ba ublei uda kurkhu shisha kani ka kot ka batai bat ka ongkum ni ka jing thmu jong ki tu ki ba lawan syakini ki rut duriau ki kpa pilgrims ki ba phat nari Europe na ka jing ban ben jong ka balang Catholic kalalong ban seng ya kata ka ba ka perthai kamshem lai isu labun spa snem bat kata kadai ka balang klem upu bat ka sarkar ka ba klem usim jimpampau kalanong ka ba khatlai ka dukhat ka ba khatwei sa isin labatai ba uni umra klau ukiu na kata ka khndo mat na ka ba kanja udan atli ki reng sriem kum ikhon lambrot kani ka kot ka batai bat ka ongkum ni ya kani la pendep daki atli ki nogrem ha ki bala seng nogrem ya kani kari Amerika la seng nogrem ha kini ki ar ki benta ninong tho wang shishu ki ba pher bak lebak na ka jinglong ki sarka bat ki hima ha Europe kita kilong ka jinglai lut ha ka jing sanshar khadar bat ka jinglai lut ha ka jing maniblai ha ka tin no way ki ong civil and religious liberty kani kade kanorem atli kinorem habala panskam haba seng ya kari Amerika ki tu ki atli ki reng ki tho ye ki atli kinorem jong kari Amerika hoi kari Amerika kayo ye ka jinglai lut na ka Britain house nem sheja nyospa nyopon riu Southrick Ujolai nangta kelapas ye kani kabangi ong Bill of Rights ban adopt kadai house nem shejar nyospa knai puai ka Santrik udi semba ka Bible pat ka ong uniu mrakla ubaar ubadan atli ki reng gi by stream kum ikhon langbat Henry kay kabaja bat ulak kran kum uyak jakor kabumut kum usaitan
Kani kadai namar bakani kari kebapla bakalong kari Kristen Protestan kabaya persya ya kecingkai jong kabalang Katolik ni kecing penyat puk penban kan ye hikai ya kiju kejihikai ngan sakran ki kita kejihikai ki babakla wala ki Protestan ki persya ya kabalang Katolik tang bakinang but ya kejihikai ki babakla jongka jumpa pau kelonom khalai ke dekat bakat ar ka kumni bad ya kata ka bosun sya baro ka jong uta umra khlau bankang ulale hakmat jong u bad ula penbor ya kata ka khndo bad gitai basong haka bakin ya mani dam ya uta umra khlau bankang ya ubala pengkhia ya kata ka jingmong yap jong u di uni umra khlau ubaar ubala kentu ya ka partai baro bakin ya mani dam ya uni umrat klau uban kong kari Amerika kan penslur ba kiri haka partai baro kide bangu ya ka bo jong kapapasi kabalayo ya ka cimpung kia na ka jingmong yap jongka ho ngitip ya kari Amerika kum kari ka badan bor haka partai supreme power ba kanuru ban ang la ka sentur baniele yano kumbangi i hakini kesni ho kari Amerika kadan artli kirengkum ki kholang brot kum mangalabatai artli kinong rem jongka detang maka kari haka berthei kabajuirap ye kiri ki baduk keleng sodong kabaju sabam kabaju ai shibun ki jingerap tangba ka kren kum uyak cokor kadon ye kabor ban berngam lang bagitma kadon ye kabor banle lani ban kaput jumpa pau kelonom khalai ke dekat khalai ke ong bat ulale kidak khala bakrau kat ban penhar ya kading na beneng syaka khndo hakmat kibriu hoi kidan arbanta ki parsi hangni kala banlong ki krislam ner kinmi kinle igda khala na kani kari ka phashi ke baar kalong habang mat penhar ya kading na beneng syaka khndo kalong ban khrut langba ki thma ki namding ki bla penher ban penjot ya kinu kiri jimpa pau kelonom khalai ke dekat pakasau ko angumni di usyukur no ye kita bosong halo kata khndo da kita kidak khla ya kibal ai bor hau banle hakamat uta umra khlau uda ong ha kita bosong halor kata khndo bakin thaudur ya uta umra khlau ubalayo ye kata ka jingmong da ka wailam balayo im penban kani ka kantin habaong thaudur kei kadur jong ta umra khlau ban kong kani ka kot ka batai na ka jingelang jong kirangba na bun ki balang ha ubnai agos chejar kandai spa prapo ha Washington state klami kani ka jingerai lang jongki ba ka jingpen khlat ya ka balang na ka sarkar kalong ka e ka bama kadur umra khlau kabumot kanyam baka sarkar hapo kaway kajing sensyar batho ye kari Amerika un penslur ye kau perthe berkaway bakin thaudur yaw taw mrak khlaw ban kong kabumot ban pediang ye kani bagata kalong ka sarkar bakanyam kin yelong kaway hapo kajing sensyar kumbangi i ha kini kisni ngasakran syushu ye kani kebentam kaway ke magazine kadba dang im u presiden jong kari Amerika ka ongkum ni hakipol kisnam kibam shwa kawai na kajing tumu ban kong kumbalakran do presiden Reagan kalong ban itu ya ka Vatican kajaka ka basong kipu kum kajala ban pelong kajingnya telok bat ki pitep ke baja habayap ukli jong kapapasi kibabun kiri jong kaparthai kiwan masolam barkham tam e kidawan bandangus im ya kani kabor kabakran ya kabor umrat khlau bankong wan ki muslim ki hindu nangta ki judaism ki badai na kanyam jiu kabangi ong nangta ki babun kinong yalam ha kaparthai ki presiden ki prime minister kiwan bansakhi kiwan ban ngu bandem ya kani kabor chimpa pau kalono bakhalai de bakasan ka kumni balai bor hau ban ai kamasim hakata kadur uta mrakhlaw
Bakata kadu utam raklau kan de yok kren ru bat kan yok pelong bakat kiba omma de dem ya kadur utam raklau on penyap no yaki unu ubam kongu ya kan ikabor balakran da umraklau ubaar ban kongu ya kabor umraklau ban kong kan sadon kan penyap ka basyirkai jimpa pau kalau nom khalai ke dekat khandre ko amni bat uplong yaki boro bat iki baret baran ru bat ki bakra batri ya ki ba ruspa ru bat ki baduk iki ba lailu ru bat kimrau ban bu haki ya kadak halor kakti kamon joki lani halor ki selangmat joki uni umra khlau ubaar unsa kershan ya umra khlau uban kong baka partai baro kawai kade man kangu ya kajing kran jo kari Amerika kaba kershan ya kapapasi bakata kalong baro kide ban pediang ya kadak haka ketiga mon lani haka selangmat kabang ong kadak chomra klau ngasa kren ya gani ka subject haka waipat kapo let's say haka video kabubut kadak jong blay ni kadak chomra klau to ai bo blay un kurku ye pi be puwe ki basnap ya ni ka khbor ban nga doai be pinlong ki bastat ki basian haba puli ka bible to ai ru ba pinlong ki basimpang ki ba yar ki jimut jibkhat bat ki banang berpuson nam ta brom jong blay amen Ngingi skam bagi khubor kilong ki bashay tu ai ba ublay un kurku ye pi baro sngoba banay bud dien ni ki khubor na ka channel sngoba ru ban subscribe kendang ba finyo ya ki notification ni ki jing pentem lada fidan ki no jing kili sngoba ban text ha ki comment section na ka benta ka buram ublay amen